Bersyukur nak Islam jong unongsan Hima. Katu kat nisngi hadin balami ka hukum banamde ki dokha ki bawanra na bar jella namar ki dei ki bala khle dawai formalin umentri kata na ri dokha uba al hek ulaong bakanu kuno ko hukum ka bakhang ban wanra ki marbam na bar ka jella ki bahap hapo kata na ri dokha bat kata na ri jingri dai ban shimrai de ka sarkar bat tangkawai ke district kamla ban le hadu banda khang sendon uba hek ulaong baka hukum ka bapenmi de ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district ka de ka bala le de ka pension nong rim kat kum ka kaipot ka bala peni de ka tanat food safety ulaong baka tanat food safety kala ban le ya kata ka kaipot hinrai ban shimrai ka haban le hi de ka sarkar yang tu ke order ke baai dengan office of DC is kasi sengat ngila yo kopi but immediately ngila hot ya secretary jong fishery berkunjuru dengan bendaga department hi jong fishery mau ngabal ko don kum kata ka balong bamlong shu banwara ki marbam sing state ki jongi ke bahap apa ke veterinary department ke fishery department kadai ka government benrai yang ta ke polisi kadai ka department ke bentip benrai yang ta ke polisi kemla ada way ke district kemla ban shim hadu banong ban sendan nora ke tirbam syaka yu jongi tekat kum Jingkren ngajonga deputy commissioner beri ongi halor jong report ke ai de food safety ke food safety ke report kelaban ai ke jinglam majongki nang ta de ke kiwi ki yur kelaban ai ke report ke jongki ada ke decision hi hable hi dan government uba hek ulaong ba ulaya kren bat ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district pakamla ban long bala da khang ban wanra ya ka no guno marbam shegni ka jilla ka jingkhang ka dei ban long salon sar ha baro ko ka jilla amtang ha ka wene artri ka district bat ya kata karai ban khang dei ban shim de ka sarkar long ni ong i ba kamla ban long la dangi ban ni ka no of abab apa ka state Meghalaya ka jongi ngi de long gorok boy ka Meghalaya ka de long I know tangi si district ni ada district bete ka ya kata ka rai ba kata ka policy dala ban le tang government ba ban si kata ka tang government Shisho uba hek ulaong ba ya kata ka kaipot jong food safety an sawanra sya katanat ridok ha jong ka sarkar banya kren khamsani ya kata ka kaipot la ka long ni em ka badai ban khang ya ka jingwan ra ya ki dok ha na shabar detail sabora ka fishery department ka scrutiny ka fishery department ka examen ka fishery department ka pet ka fishery department ba ka dainem de ban dengan de benumban terlalu mentang empat yo kita ka tu benda dan pak yang ikut ki dai buat ka naga fishery department